terang naki Rio Don Burom kibrio kibakwa ya gelinti kibabet kibakoi baka PPP bukan sedang bandrung sepok Garo Hills. Wakil adon iba pensmo bagi kwa let's say ban tiket wa kali ka election. Tendai nak kalian jungi ke parti empat kwa yang mentah berkaki. Namangi kwa bakum bakalong hapo khas Hills tak jingsung tu pi kibrio ki Krishan ini. Kamdai dah kata ka jingsung shit mah. Hoi ki bapek let's say kila banong bagari de jingsung shit ndrei kamdai. Kibrio ki sung tu i ka nongrim balai ni seng ka parti tengi ko aru bangin ngi her se Garo Hills ngin her da kata da kelenti ke bangin pensu thu ngin pensai agi jingshan na kalenga jonga ngala bu por bangan let no hakini ki hauni upanai magidang don kini ki kam ki bakam keki mangari ban pendek sene de bam di tang se Garo Hills kadon gajing pensno na keleng kinong elam na ni ka than chate lam ni ya kan ikan nongrim jong ka Voice of the People Party kadon ka jingkwa ikendu jingkinong elam na po Tripura nilai kendu baginong elam jong ka ZPM Mizoram nang tadang hagini kisni General Secretary jingi loi kendu ki nong elam hapo Assam ki bidi ki indigenous namar kadon ka jing sokhya jong ki pa dulum jong ka than chate lam indi bagadon ka jing sngo bangi don kam ban yeng kawi mut ki bedon ni ka nongrim ka scam banyada kerpang ya ka jinglong trai ka jinglong kerpang ka ji kom ki trimul ki trai ka hakini ki than chate lam hi kom kalong hi ni la ya pensno ban abang adon po Delhi ha por bangalit ban attend it vote taking ceremony ka jong MP jing ngali yo iban pensno igini ki para nongalam mo MP ni ki jelaba ni hab ban suthu ba kum ki reulum ibadon chaka than ka dong chate lam mi jogar India ngin hap hi lara kalong kumnu ru bandon ke jinge suthu jingmut banyeng namar ngin hap etung ho be ki an joka sarkar India ke brong persya ya karukom perkhat ka jingi ke tran jaka ke kan persyang nakalian ka Voice of the People Party wat apreng ke jing kim joka por ke jing bon kam dei bangin reach out ikini ki lani bangin dia kendu ikini ki we ki ngalam jigini ki we ba ki jai haka dong ka than chate lam ngin numpak nut banong ya ke GHADC ya ke MDC election na Garo Hills te Enrique Chong kapor lara niyo ya kapor ka ba kulut kendian lesi lara kapor ka sya ngila ban der si Garo Hills te Henry ya mentahi ka jimperhat ka jing kalong baladani ngin plek jimut hiya ka Arhopra ka MLA election te Henry ngimla ban tip pakai ke development ka bandi agini ki hendiat sngi ki hendiat mana